bahing hasem jong ki arngut ki rangbah ki khlad no ha ka jingjia aksident ka belajia nin ke janmet ka santrik risau ar hajar ar pusan mentakas ngi kelawan ban shimti no ya kemet jong ki te ki arngut ki rangbah hadin ba na kaliang ki pulit bat ki bor jong ka civil hospital nongpo kila pendep ya ka postmortem kumban syupen kan mau kan ka jingjia accident ka dei ka belajia nin ka janmet kat ba usan bat momin lembat arkut ki parlok kidang kiu shelong ban lechau ya ka district sports officer jong ka north Karo Hills district resubel para ka kong linza fenisim bat maria poi haki benta ka surok ba jong ka shnong Umsaw Nongkharai haribhoi district ka wei ka trok ka balanya penher state bha da u driver ubadon hapadeng ka jingsho khawyang kala rangko na ka wei ka surok ba sya ka wei pat ka benta bat ka lej ban rat ya ka te ka bolero hadu bakan dapra hipom bat ki te ki argut ki rangbah ki khlad hashen bat uwei ulaman saw balapan kit no yu sya ki jaka sumar na kaliang gi bahayeng jong ulsen bat momin ubadeu nongnya kali jong ka office district sports office north Karo Hills district resubel para kilara no syaka jaka sa jong ban pendep ya ka jingle don buram ka bakhadu bat ya kamet jong smart sangma lara no da ki bahayeng sya ampati syaka jaka ka ba usa na ka banta bat pendep ya ki kamram ka badang sa ha ka te kasngi shwa ban ra no ya ka te kamet jong ki te ki arngut ki rangbah bat ki parlok parajor kila penlong da ka jingduai maria yo jingtip ya ka te ki jingjia kita ki arngut ki officer ka kong linza fenisim ka DSO resabel para bat uba Victor Kharbuki u district agriculture officer resabel para kila poi na du nen ka janmet ban yakren bat ki pulit bat ki doktor lem bat ki bahing hasem jong ki te ki arngut na kaliang mukul sangma u leader ka opposition party u badi u MLA ka ampati ulapan pau ka jingsngau si halor ka jingdu no ya ki bensim jong ki arngut ki rangbah bat ha ka ju ko por ulapan pau ka jingsau khia halor ka jingnang jur ki kam accident ha ki surok ba tang namar ka jingnya klem akor ki driver ki badon hapadeng ka jingbu ai kiat Antni Kanuskar pengrang jongadan wabirang wa mangsar yang pagen nugun yang ani ramarang mo isoni dungi dakcha karo patel mai kam age unan se so acheng isoni katarang chikban yakna isoni katarang wa gana agan pakba odai kam port sa wa gana achina sal aro sina sal gena sal aro gigaman ko pangpagat na sal ane isola gana uni gaman yandak ba salang ko acheng mamung dakiba resher nakata manjawat isoni don soguman sal ane acheng bina kata manchong mata uni gaman acheng isolo bina aro wamang ni riani ramarang mo isol patichina let's pray.